Kasam ke pesan pausan ya orang ba jing ruai hagi jing tem kesai ke maskil u debet to syak skor ke jing duai jonga au belai bat bu ri yalade na ke jing kerpat jonga to sngau yanga bato pai ktien yanga ngasukhi hala ke jing knyum bat nga ut namar ke jing sawa unong shun namar ke jing ban ben jong upaman namar ki shat ya ke jing le bam hok halor jonga bada ke jing bitar ki be ben yanga ka do no jonga ka susat hapo jonga bad ke jing shirkai ke jing yap ki langat hanga ke jing shep tieng bad ke jing khnyu ki lawan halor jonga bad ke jing sngau phieng kala telep yanga bad ngala ong a bandanga don ki thap nyang kum ki paro kum ta ngala her no bat ngala shong than hakmi kumta ngala sakma shajngai bat ngala shong hagari khla sela ngala pen kloi no shaka jakari nakala air bajur bat ka eryong to penjot atrai bat to thli ye uthli chongki nabangala yo I ya ka jingle jubor bat ka jing ya kaja hashnong senyas ngi ki ya saudong ya ka halor ki kenro jongka kajing le bom hok ru bat kajing pensnio ki adon hapdeng jongka kajing boman kadon hapdeng jongka kajing le ben bat kajing le phoi kim ju ino ya galenti ba jongka naba shimla long unong shun ubala kren ben yanga lada kumta ngala bansa lemni shimlong uba shun yanga ubala pen kraw yalade persya yanga lada kumta ngalapuri yaladina u Henry la long mame ubriu uba marengkat bat nga unong ya sela jonga bat ulok ba iet jonga dakabas ngaubang ngilaju ya selalang ngilaju yad haka ying blay lem bat upat ba ai baga jingyap kan hap kendit halor jongki tokin hiar im syaka jingtep nabaga jing baman kadan haying jongki hapdeng jongki Henry nga ngan khot kerpat yu blay ti utrai un pen em yanga jan miet bat men step bat shiteng sngi ngan knyum bat ngan ut ti un yo snyo ya kaktin jonga ula pen em ya kamen sim jonga hakabasuk nakatma kabayale yanga nabakila long shibun kibalayale yanga ublay un yo snyo bat un paiktin yaki uta kenyo bane nadu men barem sela kibam don kajing penkala bat kibam shepting ya ublay ulara ya lakakti persya ya kita kibaya sok badu ula pensang ya lakajutang kasuntur jong u kalong jeli kum ka makhon hendai ga dono jong u kalalong katma kikitien jong u kila kham jem ya ka umpnyang panban kilalong ki white lam balasai to bread yala ka jingket haloru trai te un shan yame unum sha ban penki ya uba hok lalu nanuru henry mame au blay men penhyari ki shakat khliu ka jing penjot ki priu ki babit snam bat basyukor ki nom im shiteng kisngi jongki henry nga ngan shanya hame